Kasorkar jala kala pelongi ke jingleh burom ka khatduh iu Dr. Didi Lapang menta kesngi ha ke porsi beje chanmiat ka balalong Madan Student Jaiaw Shillong. Hakini ke jingleh burom ka khatduh la sakhi de upai ba babun hakini ka jaka lala ruban pendap ke jingleh burom da kiriti ke duster jong kasorkar Hasua benra no ia kemet ke bedang sa jong Dr. Didi Lapang ha ulum jingtap jong ka balang Presbyterian Jaiaw ha waiking.